Ngai ngui u Blei hagen ega port janmit jong ega sngi. Ngai ku Blei iya pi baro ki pajba ki ba id ban sngap. Yaga ketin ke jong Blei na ku ega por suwe ega por. Hagen ega por manta ka ka jingalam ka jong Blei ban ya kren ban ya slok ya ka wei ka dekot. Naga ketin ke jong Blei ka ba penkan mau yang i pat kani kalong ka wena git khat ki ba Blei ai kum ke ji maham ban tip ye ka tin ke jong Blei namar ka bak tip ye ka tin ke jong Blei bat ka ba kongu ya ka kan long ke jenger khu ha kita ki ba pediang bat ki ba pendon kam ye ka tin ke jong Blei ka kitab Genesis kalau nong ka ba kendai ka de khat ka ba henriu ka ba ong kum ni te jar KibaPynmih ya ka Snam ubriu da ubriu ken on sapenmi ya ka Snam jong uru nabahaga doru Blei la thau ya ubriu jar KibaPynmih ya ka Snam jong ubriu da ubriu ken on sapenmi ya ka Snam jong uru naba hagadoru Blei la thau yau briu kani ka long ka khubor ka ba crown ba ka khubor ka ba don kam shikadia ngem hagini ki sngi ki ba khaddo ki sngi ki ba sneu ki sngi ki bom la shuban chempang ya ka jinglong jong ki briu kaba ngila i komba usaitan ola rong da ka metli jongu haka donu jong ki briu kam don su karang kam don su karam ban le egano kano kabasniu ban nagadaga daw kom ki briu ki jong Blei ngi don kam ban ai ya ka jing maham bat ban penkan mau ya ka tin ka jong Blei Kaktin ke jong Blei ka bangila pule hagane ka pot janmit. Kapan i berkaya thu ini. Baka Snam ka dia ka jingim. Ya ka bala ai dau Blei hagi ki briu. Man bau Blei la thau yau briu da ka dau met ka khendau. Kat bau Blei umpat ai ya ka ne ka jingim hau briu. Ulong tangkum umau benala ni ka stisu ya ka durbriu andre ong ka tin ka jong Blei utrai anda bola persat ya umensim ka jingim kum tau briu ula long uba im ong ka kitab Genesis kalau nong ka ba ar ka khot ba nyo baru trai bau Blei la thau yo briu naga daumet ka kendau bat ula persat haki tliuk mojo ya ka jing persat ka jingim baru tau briu ula long ka mensim ka baim haka met jo briu da kata ka jing persat ka jong Blei hau briu ka don ka jingim bat ka Snam ka jingim kanom im klem ka Snam bat ka Snam kanom long klem bat ka taga jingim kabala persad dau Blei kane kalong ka khubor ka bau Blei la ai haki pailang jo ban tip ban tiang yaka man bau Blei la penjotno ya kapateng men riu jo Noah dakani slay ka bajur barhaba la dep kiai baro haden bau Blei la sandur thmai daka wepat kapateng menriu u Blei la yate jutang bat u Adam bat u Noah anong
Blei la ya te jutang pat bat Noa. Ban ayu ka jing sngau thu bat ka jing maham. Nang ba kata ka peteng benriu ka banau Noa sakmat terter. Kan long ka pateng benriu ka bantip ya kenegaan. Kani ka pateng benriu ka bagi menta ka de ka pateng benriu ka balawan nau Noa. But ha kani ka jia te ju tang jong Blei bat Noa. Ula penmi ya kani ka kubor ban ong ya Noa. Jar uba penmi ya ka Snam jong briu. Dau briu ken on penmi ya ka Snam jong uru. Nyo i hagini sngi ke bamenta. Nagawai ka por sagawai ka por. Ngiyos ngeo bat ngi bena. Yang aku bor bas ngeo trim. Yang aku bor bas ngeo si. Daman ni ngiyos ngeo yang aku bor. Kabala pau hagi social media. Balaya tu. Ba arngot ki briu. Kila pen yap yau hybrid uba lui. Uba dangsi pau Snam. Kalong kajing sngau dong kajing muti perkat ban mudur ban perkat. Kalong kajing sngau ngiu hadu kata-kata. Balai kene kajai beriu jungi. Kalong kadni mentang. Kalong kajing sngau serkei kabam laban batai. Kalau pendom ya kajing muti perkat. Sngau kembak kajing paknyang kenja. Kabam laban batai. Haba yo idela kajang khmat. Habala pen hagi social media. Yau klung, yau kena ubadang lui. Ubah hok, ubah kod. Ubah padan pop nalade. Kat begini ki briu. Snam. Kibala long ki briu. Kibaya kaji tiap lep jong kila thang narsau. Hakaji ngem jong ki. Kiba kom kini ki briu. Kila le ya kane ke kam. Hato ki Tikna. Baka nong kaliang ka bainong ka put ka dega jong Blei. Hoi haka lang salang. Ki don ginong sensar. Ki don ginong pet ginong kmi. Ki don ki basim ya ka an. Haka ti jong ki de ka bor balapan ko bor. Henry ka jok ka bagi menta. Yo iya ka jing penyap briu ka bala jia. Nagawai ka por, sagawai ka por, ki mesin ki bakodor ki yap. Bat ki duk lana iya ka jingim. Ka an kam samla don ka taga jing trekam. Ka bahado banda penting ya ki briu. Nagataga daw ki riu sniu, ki riu Snam. Kem ting ban penyap briu. Kani kalong ka jing maham. Tongin kan mau ya kani. Bajar KibaPynmih Snam ya Kiwei. Ya kiru on sa penmih Snam da Kiwei pat. Kalong ka nong kaliang. Kalong ka pot ka jong Blei. Kane ka an jong Blei. Ka an jong Blei. Kanam kan ria. Na kita kiba le ka basniu. Kin nam laban tip hagano ka por. Kan jia ya ki. Kumbakila le ya Kiwei. Haga por bampai perkat. Kisim ka bu ban penjat ban penyap. Kom taru ya ki hagoi kasngi. Kan sajia kom ta. Kane kalong kajing maham ka bajur. Kane kalong kajing penkan mau ka bajur. Ko ki riunget. Ko ki para. Ari para jat benriu. Tongin tip ya kade kajing sisa. Lada ngipen misnam ya Kiwei. Kiwei patkin sa penmih Snam yangi. Long ka jing sngusar kay ka bakraw. Ay bagane ka jing maham. Ka ba penkan mau hagane ka por menta. Kan long ken ka jing maham ya barok kibayos nyo. Kerpang wadi kitoro. Kibalam lin bagak ti jongki ban penmih Snam ya Kiwei. Ladaw Blei la tim yaw kan menor. On tim rokum jo. Lada u Blei la ai ka kpot ka nong kaliang. Yau kan kumno penyap ya lau jong para. Kum taru ka ne ka kubor.
kabaong jar ba penmis nam yo brew. Da ki brew pat on penmis nam yo uru de. Kalong gadi maham ga bakraw. To tran ya rap ngilang ba kadega kubor ka balangkot ha kadega janmit. Kan longga kubor na kamta baro. Tongin setting, tongin kier, rai mau rai ding ban perkat, ya kaban penyabdus mon ya Kiwei. Kalau ke poringi ke pengide ban jan show Blei, ban IT ke jingim show Blei, ban long ki brew, ki balap diang yau nong penyu Yesus Kristus. Ubala ijingi kata-kata. Ladani don ya ke increment ya ke bom cukut. Idon kaman kier na kinigi pop jong ka pertai. Kiban le eka no kebas new palat bang ya ka bangide ban le. Trang kar kui ngi we puwe baro. Trang kar kui pi baro bios ngau. Ya ka nega kubor ha ka nega janmit. Na ka benta ka burong jong u Jesu. Amen but amen.